Namar ka jingnang kiyo ki bayo e ka jingpang COVID-19 hapo ka jala Meghalaya hakaba menta ka singi ki dan hadu khandai spa andrewood ki biyo thamai ka ni ka jingpang ka sarkar jala kala shimye ka rai ban pinjari da ka jingkhang dam ka bapura la ni ka total lockdown ha East Khasi district nadu la shai ka khandai tarik ujamang arja arpoi ha ka por pra baje minmit hadu ka lai poi tarik ujamang arja arpoi ha ka por san baje min step Nagabanta ki Waypar ki district ka sarkar jala kala Aibor ha ki bor panyai district ban shimye ki rai kat kum ki jingdan kam Hagani ka por jo ka jingkhang dam tangkhan diat e ki dukan marbam on sha ban play kat kum ka jing panyai jong ki district commissioner ke jing IT karu kan beteng hagani ka por bala kat pat e boro ki nong shong jong ka jala bakin bot per khengi ki kindon bala bot ka sarkar